parlong hakane ka video mata kasngi ngan ye tho khana shapang ka ching im chong wei ukhna samla uba kerteng ubadal hakane ka ching ye tho khana laong ba ubadal udai ubreu uba yo mat bon ba ka ching ha ka ching im chong u nadu ba udang rit hadu banda he ubadal ha ka ching long khana chong u ula sakhi dala ki chong ki khman ya ka ching sha pya ben ka ba klem ching isnei ya ka kame bot ukpa be e chong u bat rangkat langru ka wei ka prakan thei chong u ka ba dang rin ha wei u police officer bam sap uba kerteng Ucai Singrana hak tak por ula pya ben ya kita ki breu da ka ching phu sam khe halade balai uta u police officer ula pya ben ya kita ki breu ha kata ka shnong dei namar ba ula tip ba kata ka shnong kala penre lane kala ai kasa ya kila no ha kata ka shnong kumta namar ba udai ubreu ubadon ha kabor bad ubadai ru ubreu ubom don ya ka mesem sausun ai prabreu ula hukum ya ki bor polis chung u man thang ding no ya kata kasnong bad ban set yap lut no ru ya kata ki breu boro ki badon ha kata kasnong ha kata ka chingchia ka basir khei ubadal haten bala sha set yap no ya ka kame bud ukpa bad kapra kan thei chung u ma u ula yo mare no ha kata ka clip mat haswa ba uta police officer ula mut ban set yap sayu bat ha kata ka chinglek phre chong u ya u la yo plak im no da wei u la no uba kerteng Ucit Ram uba lawan re shisha ha kata ka shnong ha ka chingsha tabe ya u ha utahi u police officer kisnem ke yaj bat kitalun kumta uta ukhna lane ubadal ula he lasan ha ka chingri ching sumar chong uta Ucit Ram ubadei ula no bat ula ai kerteng ru ya u da u rachwir ha ka chaka chong ubadal ha kata ka por ula klalong ula no uba sirkhei ba ha ka ching yalam nanti Ucit Ram ya u bat ha kata ka cinglong kan hun anak kacung u mau ula don ka main terkait ha kacing im cu ba un kuput keliang ya Ucai Singrana namar ba ula piyak ben ya ki bahayeng cung u ti ha ka wei kasngi kat ba ubadal bat ketuk ne lang ki breu ba ya trekam lang bat u kila sya ther bom bat ther kulino ha kita ki polis cung u Ucai Singrana kat ba kidang ya plan ban pengklan cucu ya ka kan hun joki ha kata hi ka shnong rin ti ha kata kacing yele lene ka cing ya siat mar keliang kita ki perlok biat rekam lang bad ubadal kila sya set yap lut no baro ha kita ki polis chong Ucai Singrana hanrei ubadal pad ula yo phre no na kata ka ching ya set ha kata ka por te haden kata ubadal ula khap no ya usnyu bad ya utman chong u baro khnang ban laj ithu ki breu bad ula lej mi ru sayang badon Ucit Ram tang marsan yi ya ubadal ula lengo bad ula sngo komen artat ha kecuk por namar ba ubadal ula laj imbiang na kata ka chingsha thambor ha kita ki polis chong Ucai Singrana namar ba Ucit Ram ula mut ba ubadal ula sya set yap ha kata ka chingyale te hangta Ucit Ram ru ubadai ubalaya shun bha bar uta police officer Ucai Singrana Ucit Ram ula plan chanai bha ha kata ka por namata ban pha lej no ya ubadal sya ka wei kan nong ba kabarit ka ba kerteng ka Sundarnagar ha ka ba ula yo ching tip ha ba Ucai Singrana undon ketuk anesngi ha kata ka nong ba namar ba uha ban penbiang security ha kata ka nong ba namata banwan u minister sya kata ka shinong namata ban ya krenya suk bat ketuk ane kila no ha kata ka chaka Ucit Ram ulong ya ubadal ba kadai ka chance ka biang bha ya u lata ulej sya kata ka nong ba khanang banyo pinyap suk ya Ucai Singrana kumba ula themu kumta ubadal ru klem karnga ka khle ula kutchimut ban lej sya Sundarnagar te ha kata ka chinglej chung u sya kata ka nong ba Sundarnagar hapa bos ubadal ulai kendo ya ka wei ka kanthei ka ba bhabreu bat ka balawan kren selak hi ya u ka ba kerteng karani bat ka badai ru ka ba syong basa ha kata hi ka nong ba haba ubadal ula poi ha kata ka nong ba ubadal ula lej kendo thik ya wei ubreu ubadai hi uperlok chung Ucit Ram bat wadon ru ka karkhana shinakali ha kata ka nong ba bat uta ubreu udai ru ubalai et perlok bha bat uwei u police ACP uba bha mesem bha uba kerteng Uranjit Singh te kumta uta u police ACP lane Uranjit Singh marsan yu ya ubadal ula khot ya ubadal bu unwan syong wansa ha ka yeng chung u bat ubadal ru ula kangu ya kata ka ching khot chung uta u police ACP uta Uranjit Singh udan arngut ki khon kan thei chung u ka ba he kerteng ka Sony bat ka barit pat kerteng ka Preti bat kalok chung upat kerteng ka Simran ubadal ula yu ba Uranjit Singh udai ubreu bas ngotenat bha ban pengkela bemut ya ki breu ki balek kamsneu ban ya ka ba pensitom yaki bat Uranjit Singh udai ru ubreu ba ik bha bat uba buram bha prabreu
te kat ba ubadal udang syong dang sa ha kata ka yeng chongki ha ka wi ka sengi Ranjit Singh ula pha ya ubadal balik bo ya ka soni ka kon he chong u shaka college ka chongka da ka ba namar ba mu ubun kampalat ha kata ka por te ha kata ka chinglaj bo school chong u ya ka soni ubadal ula yu ya ki sangut ki khna shrang ki bate ki para ba ya pole lang hi bat ka soni ba kila kren klem akor ya ka soni da ki kten ba lai phu chaj hakmat badon lang ubadal te ha kata kapor ubadal ja kaching dom ula amut ban le sho ya kita kibreu hanrei ka soni bat kala khang ya u namar ba kampat don kaching shania bha ya u bat kala pha le no yu u shejeng te kumta ha kata kamet pat ubadal ubala dom plat ya kita kibreu kumta ula le rung hapo hostel bakisa bar ula sho la dat ya kita ki sangut baro klem ching isnei ka soni ka bla tip ya kata kaching le sho chong ubadal ya kita kibreu kumta kala pediang ya ubadal menlong kum uhan men ka chongka nado kata kasengi te hakawe perkaliang karani katu ka kenthei ka balai kendo bat u badal hapo bos kala shuja bej marwe ya ubadal namar ba kala sho chingej palat ya u hanrei kala shu sho chingej marwe ya u ban ubadal pat umpat sho chingej ya ka namar ba ha ka chim chu udon da ka we pat ka thong kata ban wat kaput ya utu upulis bamsab Ujai Singh Rana te hadian katu ka nisngi ubadal ula bana bat ula tip ba Ujai Singh Rana ula don keti bat ka we ka seng la no ha kata kacaka bat dei Ujai Singh Rana hiru ubala supply tersiat ya kita kilano da ka ba keliang bat ka pisa te ha ka we ka singi karani kapala 8 palat ya ubadal merwe ha kata kapor ba ka don lang bat ubadal ha ka kali ka chongka maka kala mut benlek no yap no yalade sporit ka bachliau bha namar ba ubadal ai jubab ai ru em yaka te kumta haswa bakan le kumta ubadal ru ula penpau bau le yaka kumta kala keran no shaden bat kala let kedup no ya ubadal da kacing kemen ubadal ha kata kacing let shong let sa chong u ha kata ka yeng chong u Ranjit Singh hanrei ka Simran pat kolok chong u Ranjit Singh ha ka ban kong kampat don kacing shania ya ubadal namar ba udei ureu nongwei hanrei anda kalau i pat ya kacing long cingman chong ubadal ha ka ba ul along ubreu uba sisur sidur kacing long kumta maka kala shania ya u rangkat u Ranjit Singh ru bat kala kain ru ya u ba udei ukuan chong kihi ya ubala cha bon snem ha kumta haba ubadal ulai i ya kata kacing chong ki ya u kumla ukuan la chong mau ula so kemen kamsem namar ba nado dengrit hadu banda he yo ya kum kata kacing na ka keme ban na ukpa te hakawe pat kaliang ujit ram utu unong yalam chong ubadal ula wan poi ha kata kanong ba badon ubadal banwan ai ter penbethe bat ter siat ya ubadal namata banjale bat Ujai Singh Rana hanrei kat ba ujit ram bat katuk ane kibreo chong u kidang ya sa ha kawe ka hotel ha kata kanong ba Ranjit Singh ula yo kemno ya ujit ram namar ba ul alap ya ki ter siat na kapla chong u kat ba Ranjit Singh udang wan check ya kata ka hotel ha kata ka por tang marsan tip ya kata ka ching sha kemno ya ujit ram ha ki pulis ubadal ula sausi bha bat ula watru kalat kelanti kumno ban pelaj no ya u nakti kita ki pulis bat Ujai Singh Rana ro tang marsan tip ya kata ka ching sha kemno ya ujit ram mau ula wan poi ha kata ka police station ban pencitom ya ujit ram namar ba ujit ram ula laj pheteng nakti Ujai Singh Rana menshwa ha kata por Ujai Singh Rana ula bom la sho ya ujit ram bar ula pengkain ru ya kawe ka kecat chong u te haba Ranjit Singh ubalai i ya kata kacing pencitom bar kacing pengkedia no ya ka kecat chong ujit ram ha Ujai Singh Rana mau ula pha pensenge no ya kata kacing pencitom yu namar ba Ranjit Singh udon ya ka mesem sos ai prabreu hanrei ha kata ka por la sha berngem penban ya u ha Ujai Singh Rana namar ba Ujai Singh Rana udei u dig uba kham he ban yu ban mau pat udei tang u ACP te hadian ketu kenesngi ha ka wei kamet ubadal ula yo kalat ban rungtu ha kata ka police station bat ula yo pelaj no ya ujit ram na kata ka police station bla set yu hanrei ha kata ka por la sha tebe penban ha Ranjit Singh bat ki bor police chung u te ha kata ka ching mare phet ka chongki ujit ram ubom la shu ban mare yelde kumta ula kerpat ya ubadal ban siat yap no ya u ha kata ka por khnang ba ki police kim tip bat kim ithu ya ubadal hanrei ubadal pat tre banle kumta kumba ula kerpat kumta ujit ram ula siat yap no dalade yalade ha kata hi ka klip man bat ubadal ru da kacing susi ba ula du no ya u kumta ula mare no na kata kacaka haswa ban poi kita ki police hangta te kata ka we ka kanhon la no ha ka ba urana urang ktilang kila tip ya kata kacing yap no ujit ram kumta
kila sosi bha namar ba kila sa pisa bon bha ya ucit ram namar ba ucit ram ula thet ter set naki manswa da karam kumta kelawat kelat kelenti bentip ya kibreu kibaya trelang bat ucit ram te ha kata kecingwat benia kacongki kila syam ya ubadal ba udei ubreu ubaya trelang bat ucit ram hakti hakcan kumta kila awat ya ubadal bat kila wan ru hadu kayeng basa ubadal ban wan panno ya kata kepisa ke basa baro hanrei ha kata kepor la mi penban kecing ya syok ha pedang kita kibreu bat ubadal namar ba kita kibreu kela penap pistol ya ka simran hadu ba ubadal ula dom hilap ya kita kibreu te urancit singru ha kata kepor ula wan lam bar ula ya kun lang ya kita kibreu haren kata urancit sing ula keli ya ubadal bam udai uai bat babalai kita kibreu kila wan ha kata kai yang coki harai ubadal pat ula susngap baik kumtu klem kren ye kumta urancit sing ula set no yu ha kawe ka kamera da ka ba ula te la khom yu menlong kum kecing pistom yu te haden ba urancit sing ula lej no shala ka ruti la chong ka simran kala lej play ya kata ka kamera bat kala keliru ya ubadal da ka ba cecai te kumta mo uru ula shania ya ka kumla ka kemela chong kumta ubadal ula ya tholut baro ya kicing cia bla cia meswa por ba udang rit ha ka bala sha sit yap no ya ka keme ukpa bat kawe ka prakan the chung u ha ucai singrana ubadai u he polis bamsam ha ba ka simran kala tip ya kata ka cing syam lanot ka chung u maka kala pelaj no yu na kata ka cing sha te ha kata hi ka por na kata ka kamera te urancit sing pat ubal atip ba pleng ubadal udai ulano uba ki polis kala thwet la slem bahayu da ka ba ula shudro ya ki teman chung ubadal ha ka wei ka dur chung u hapo police station bat ula tip syairu ba ubadal udei uba ya trelang bat ucit ram kumta wud ula wan mare shalayeng da ka cimut ban kem no ya ubadal harai andal apoi hayeng pat syam shu ya ubadal namar bla pelaj no ka simran ya u kumta urancit sing ula dom ya ka simran tang ba la lai eshu ha kata kapor te ha kata hi ka klipman lawan poi ka phone call bala sakit nap no ya ka suni ka kon he chung u kumta urancit sing uklam arten shu ula khen bala dei hi ubadal ubala kidnap ya ka suni hanrei ubadal pat ha kata kapor udang don hapdeng ka jing yale ka basir kai bha namata ban pelaj no ya ka suni ka balong kum ka pra chung u nakti kita kilano ka ba yodon ketilang bat ucai singrana ubadal ha kata kapor ula hap ban pendem no namar ba urana ula mut ban set yap no ya ka suni ha kata kapor te kumta ucai singrana ha kata kapor ula hukum ya ubadal ba un penyap no ya minister ubadai usatia prakash ha ka kasan tarik kabadai kasngi let's go ha independence day lada ukwa baka suni kan laj im namar ba ha kasngi kababot la dei kata ka kasan taring te ha kata kasngi kasan tarik ucai singrana ula batai bha ya ubadal kumno banjo setiap ya minister bat ubadal ru ula kangu ya kata hanrei ka kam chung ubadal pat ula le dakungwei pat kabun khnang banyo penyap suk ya ucai singrana ha kata kapor te ha kata ka cingile ka basir khei ucai singrana ula yo phet no na kata ka caka daka kali ka chung u rangkat lang minister namar ba ula thmu ban sit yap hino ya uta minister daladehi hanrei ha kata kapor ubadal ula yo ban atak no ya ucai singrana bat ula yo sei no ya uta minister syabar bat kumta ubadal bat urana kila yakun ha kata kakali kabadang yaj ertan hadu ba kata kakali kala wan poi ha kle riat kaba celeu bah kumta ubadal ula yo ban pendam no ya u ce singrana ha kata kapor bat ula tibru baka suni kala don lang ha kata kakali kaba urana ula set yaka syadien jongka kali bat kumta ubadal ru ula yo ban seino yaka suni na kata kakali haswa ba kata kakali kan hap no syakaret kaba celeu bah ha kata kapor te ha kata kapor ubadal ula syok sendon klem cing isne ya ucai singrana hado bo unda yap sendon hasyen ha kata kapor lawan poi ru urancit sing bat ula ongru ya ubadal ba udai ban surrender no ha kata kapor bat ubadal ru ula IT no ilade ha kita ki polis haden ba ula la ban kuput keliang ya ucai singrana kumba ula temu la slem bah bat ula kemen ru kamusiam cu namar ba ula yo ban penyap no ya ubrio ubala penyap ya ki bahiyang cu parlong kat kum kane ka story hoat kawai pakawai kari kidan sisa kila no keng artiar hare kidan pat bon chat kila no kawai la yalam hi da kibreu jongka sarkar pat kawai pat kabala persya ya ka an jongka sarkar te kumta wat harai ba kila no baro kidei ke basneu hare kidan la kicong kicing syam ha kacing im kacongki te tangkan he kacing yetu kana jonga kublei sibun